537 ngut ki shipai Israel bad kumba 72 tylli ki kali ïapom ki la prap hum. Jriak ïa ïeng rangbah ki lehnoh Hamas bad da lei lei haduh ban da ïap kin ïakhun beit ïa ki shipai Israel. Ai kan jia katba jia, naba ka mynsiem ba shynrang kan tur bad kan ïeng rangbah ha kano kano ma ka jingeh. Ki lehnoh Hamas mynta ki la sdang ban ïoh bor shuh shuh namar ka jingwan ïarap jong kiwei pat ki lehnoh jong ki ri ba marjan. Kaei mynta ngin ong, hato la ki Hamas kin lim ne kin jop? Ka thong jong ki Hamas mynta ka long kumno ban ïoh pynlim shuwa ïa ki shipai ne ki nongïalam ba ha khmat duh jong ki shipai Israel. Mynhynnin ka sngi ki lehnoh Hamas ki la kam ba ki la ïoh ban pynlim ïa 37 ngut ki shipai Israel tang hapoh ki 72 kynta. Haba phai pat sha ki paidbah kiba shong ba sah ha Gaza, kumjuh ruh hapoh ka ri Israel, ki la mih paidbah ha ki surok ban pyrshah ïa ki shipai bad ban buh snem da ka jingïakhih kaba lai sngi lynter, kata ka ban sdang naduh mynta ka sngi Thohdieng haduh ban da kut jong ka sngi U Blei. Katba nang mih ki sngi, i kumba ki shipai Israel ki la nang duh bor man namar ka jingïatylli ki lehnoh ban ym ailad ne ïaid suk ïa ki shipai Israel hapoh ki bynta jong ka Gaza. Haduh mynta ka sngi Thohdieng la ïoh jingtip ba ka jingïap jong ki shipai Israel ka la poi haduh kumba 117 ngut ki shipai, bad ruh uwei na ki shipai ka ri Israel uba dang don kumba 19 snem ka rta u la lim ha ki ktang suloi jong ki Hamas ha ki bynta jong ka Northern Gaza. Kaei kaban dang jia shuh shuh nangne shakhmat, ki khmat ba lorni jong ngi ngin dang ïai pynheh shuh shuh. Kata katba ngin dang ïoh jingtip ïa kat kaba ngin lah ban ïoh jingtip ei.